Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kashnong mausenrap no bosopho CM lembat ka KSU rang dekheu unit lembat ki katuk ani ki riu rang ba kenthop yu sordar barim jo kashnong rang dekheu henne kasngi ka artaring kilalet ban ujor bat airu dakakot jingtho hakokong si khar kongor Deputy Commissioner jangka Southwest Khasi Hills District ban kerpat ban pensange no shwa ya ka jingtai yu utawa Airtel hakashnong rang dekheu Katkum katai ka shithi laong bakipat ba nong shong shnong jong ka joint committee ki bakan thop ya kashnong so masem rang dekheu bat mausen ram ringkat ka KSU rang dekheu mausen rap unit ha ka jing lang pat ba ka bala penlong hamadan maulongot ha ka khatsan trek unai wing kilarai ban persha ya ka jingte ya utai utawa namar nakalyang ki borsnong jong ka rang dekheu kimshem lawan ban pensha ya upat ba bat yo ka jing menjur nakipat ba ban pediang ya uni utawa Hakani ka jingya keren nakalyang ka kongsi khar kongor kalakular bakan sakhot ya usodar kashnong rang dekheu bat lumlang ikipat ba banya penbet ya kani ka kam khnang bakan nomdon kanu ka jingya ka jia hapo ka tei ka dong ka than Tumbangalong usodar ba rim mensua nakalyang jongang ha kane ka jingwan ujor lene komplainnya kane kabede badunu tawar ku ba kibaki wan penyang ha rang dikheu ha sinong jungi nganga sengulungo namar ba balai ma ki usara sinong menta rangkat bat ki dikhot jungu katukan nengut kim pentip yu pa ba bat kim pertasionong bat kim bat kim pensai kila chule tang maki te nakata kadau ngi kum ki ru penmen rusan rangkat mul pajba ngi khi bat ngi pen ngi ngim menjuri kana kam menta ngi kerpati ki nong tre jong tu tawar bakin sangai swa tat hadu ban ya sai da kumui pa nga kumui usam larang ba na ko sinong rang khau ngi wan mata ka singi ban wani pendu ban aji thoi ada sahabadan buram kadisi ban ngilias discuss ya ki ching ki phang ban ngasu tenat kalian jong ka disi ka la kubur ban pensange ia mentasipor ban ka ongro ba ngin sapa ya ki nong pensai la dala pidon kam lane kanu ka kajing peliu jeng mudengkat bat upai ba suaban yang unu tawa te kajing ya keren kalau kabajab bat nga kermen skemba ya menta na kaliang jong kinong kit kam sinong kin pensange sua tat hadu ba ngin dawan da kung wipat ka jumbut bulai kadau kalong ba mentah nyilawan hang hapo office disi bat katkum kini ki kendon ba ngile keren menta kalong ba sepang ka jeng wan ra ayu tawar hang te hapo sinong rang dikeu kampadon kono ka public hiring hapo sinong ane ka jeng wan konsol na urang pa sinong hapo sinong te kabamud ba nakaliang jong ka sinong te menta kawan IT hangi kum ka seng ka KSU ngangalong kung presiden se menta ho ni wan ban ujor ba ya menta spor kat ku mangilawanan hapo disi bangilaong ya ka disi ba ya menta spor pihak ban pensange swa enda hadu ba jinda kaya bechwa hapo sinong potau te nga ngai petang gini kentin try labiang kublesibun